khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem jong ka Kong Nancy Dalin Riatam, 45 snem ka rta, bad i Heprit wa dang 4 snem ka rta, ki da kwah ba ki pulit kin kem ïa kiba don kti ban pynïap ïa kine ki arngut, hadien ba ki la ïoh ïa ka kaiphod ba ka met jong ki ka don dak mong. Ha ka jingbud dien u nongthoh khubor la ïoh ban ïakren bad ki bahaïing kiba la rai ban ïaid beit shakhmat ban bud dien haduh ban da ïoh kem ïa kiba don kti, namar kim kwah ba kine ki briew kiba leh kin lait da kaba suk. Ki la ïathuh ba naduh ba la lap ïa ka met ha ka 19 tarik Nailur 2024, ki bahaïing ki la leit ai da ka ejahar ha Mawlai Police Station ha ka 20 tarik u Nailur 2024, namar ki suba jur ba ka jingkhlad jong kine ki arngut ha Wah NEHU ka dei ba don ki briew kiba pynïap. Ki la ïathuh ba ïa ka kaiphod postmortem na NEIGRIHMS Hospital ki la ïoh ha ka 25 tarik mynta u bnai Risaw 2024. Shuh shuh ki bahaïing ki la ïathuh ba kin sa ap sa kawei ka kaiphod kaba lah ban batai kham bniah. Khublei shibun kong, ngi kwah ban ïakren bad phi halor ka dien ba ngi la ïoh jingtip ba phi la ïoh ïa ka report postmortem na NEIGRIHMS Hospital. Te phi dei hynmen jong i Kong Nancy Dalin mo, Riatam. Te ïathuh lem ïa ngi ka long kumno ka report, ki batai kumno ki doktor ne ki pulit ïa phi? Pulit shim ngi ha tu sngi te ba ngi leit te da ki ong shu ki don ki dak mong ei ki dur pat tu mara hate. Te balei ka slem phi khlem kylli mar hadien shi bnai tam? Mar ba em long ta kan ba dang ïoh dang poi tang tu kawei te kin dang leh pat sa kata kawei kin namar tu kawei kam da shai bha te. Te ngi mynta ruh ngi dang ap sa kata kawei kin. Kan dang poi. Te haba phi ong ba la ïoh ïa ka report ba ka don ta ki dak mong, na ka liang jong phi ki bahaïing phin leh kumno, phin dang ïaid shakhmat ne phin pynkut noh ïa kane ka? Em, ngin dang ïaid beit hi shakhmat, ngin dang ïaid bud dien hi ka. Kat bym pat lap kat pat ïoh te hap bud dien beit hap ban lap. Ban bud dien. Oh, nga la kylli ïa ki ruh, ki ong ki ruh ngin bud dien beit ngin ruh ban da lap hi ngin ïaid beit shakhmat. Te kaei ka jingkyntu jong phi mynta khnang ban lap ïa ki nongleh kam sniew, namar phi ong ba don jing phi suba don leh mano mano. Phi don ka jingangnud ba phin ïoh ban lap ïa kita ki nongleh ne kaei ka jingkyntu ka jingkyrpad jong phi mynta lama kane ka news? Tai kin shu kyrpad ïa ka shnong, rangbah shnong ne ki pulit ruh ki dei ban kit khia lem kan. Kin sngewsynei lem kan kin ban lap kan. Wat. Ka FIR pat hadien ba phi la jah la lap ïa ka met phi don em ka FIR ba phi ai ki pulit? Ong la leit ai por ba lap ïa ka met ïa ha ka 20 tarik la leit ai FIR. 20 tarik mo? 20. Long phi lap hadien ba phi suba ai FIR long ba phi don jingsuba ka? Don jingsuba kan. Te ki pulit pat ki la wan na ha ïing jong phi? Em, haduh kat mynta ruh kim pat wan, pat don nang wan. Uwei ruh pulit ban wan shim jingkylli ne ban wan. Pat kiei kiei ruh pat wan. Te phi pat phi leit em ha pulit? Phi leit? Ngi leit. Man khun rangbah shnong ong ba poi te ka i ruh sha pulit ruh ngi la leit hi. Bad shatei shapoh IGP ryngkat bad ki rangbah shnong ruh nga te nga khlem leit. Shatei te leit u khun pat kan. Khublei shibun kong, sa shisien ngi kwah ban ïakren bad phi, phi dei bahaïing jong i Heprit. Hooid. Te ngi kwah ban ïakren ba ka long kumno ka report hadien ba la ïoh ka report postmortem na NEIGRIHMS Hospital? Ka report ba ïoh na NEIGRIHMS Hospital te ki ong hana ba dei don dak mong. Na ka dur, na ka nong, na ka dur, na ka bro shi ryndiang bam ta. Te balei ka slem haduh shi bnai tam ïa ka report phi khlem kylli balei ka slem? Nga la kylli ki ong hana ba pat dep kata kawei ka kot. Te ki ong sa ai lang ama hadien tu na ka jingïoh pat de ki dang ai noh sa tang kawei ke. Ta kawei haduh mynta ym pat ïoh. Te kwah ban ïakren phi namar ba phi ong ba ka don dak mong ha ka met. Te kum ki bahaïing hasem phin dang ïaid shakhmat ne phin sangeh noh ïa kane ka? Em, ngim sangeh ruh phi, ngin long ngi kwah hi kin ban wad ki rangbah shnong ruh kin wad hi, ki na ka liang pulit ruh kin thong hi ïa kane ka kam. Ngi kwah haduh ban da ïoh syndon hi kein. Nym ai li kein ïa une u jaitbynriew. Phi ong ba don dak mong, kumno phi suba beit ba ki don ki briew kiba don ba leh, don ba leh kein, don ba leh, kum don shu don dak mong khyllung ma. Khyllung bapli ym pat tip ïa ka bneng khyndew te long. Don ba leh te ka kum don shu det mong ka i khyllung. Phi la ïakren lang bad ki bahaïing jong ki kong Nancy? Nga la ïakren lang, ïakren lang bad i tang bahaïing Nancy ruh nga la ong. ngin ïa ïaid lang hi shakhmat. Ngin ïa treikam lang. Phim don ei ka jingsngewbha ki pulit kim ai ksai ei ba haduh mynta shi bnai shiteng ïa la ïaid haduh ba la jah. Kam don ei ka jingsngewbha nangno nangno namar ka dei. Ngim pat don phi. Ki long dei uwei ruh, ym don ba wan kylli, ym don ba wan ong te mo. Pulit ruh ym pat wan mih hi re nan hane ha ïing. Ban wan kylli kane katai ruh ym pat don hi re. Te ka dang ka ong ban sngewbha ïa ki briew ruh kam shu ïahap te. Haduh ban da la lap sngewdon ki pulit jong ka shnong kin sa peit ïa te por. Hadien ba la lap ïa ka met ïa phi don em ka FIR ba phi ai FIR em sha ki pulit? Nga la dep ai, la dep ai FIR pulit. Katno tarik kata por? Ni ai 20 tarik. Hadien ba la lap ïa ka met. Ha, hadien la dep lap ïa ka met, sa leit ai FIR. September kan. Te hadien ba la FIR ka la ïaid shi bnai shiteng ki pulit ki la wan bud ïa ki la wan em? Em, shisien la pat wan ri pulit. Haduh kan mynta ym pat wan kan. Hangne ha ïing kan? Ha, ne ha ïing. Phi dei pulit mih sha ki na? Nga la shait leit mih sha ki pulit. Da la phone rangbah shnong ruh nga la leit, da ong rangbah shnong shatai shatai ruh nga la leit te. Da ong rangbah shnong ïa leit shapoh police station ruh ka ban leit lang. Da ong ïa leit shatai shapoh IGP, DSP ruh la leit lang hi. Tang pulit ban ong ban wan ha ïing tang ka khun shisien pat wan ruh.